kajika di komputer bat di laptop kabahajan jongpi. Hapaham sim nongpo Riboy District marpersya bat ke school Alpha Higher Secondary School. Wantit nangi ngin airu kawaranti. Hendriu banaya ki laptop bat khatar banaya ki desktop. Kini ki digimar refurbish lane ki all stock. Hadin ga jingling shop ke bawar meriang ke balaja hanin ga sengi ke taha ke santrik unai wing arjar arpsau. Haki than pathar kama Riboy District bat haki wede ki benta jong ka jela. Kinong ilam jong seng New Trap Integrated Territorial Organization Riboy District. Haki jingilam jong ba Marius Malay uberiu secretary ke seng na Riboy District lembat kiwe de ki dikhot jong ne ka seng. Kilalej ban bu da dorkhas hak office trikam jong deputy commissioner ban pej halor ke ne jing Nagaliang secretary ke seng hito ula kerpat yau deputy commissioner ke district Riboy ba unsim khia ye ne ka mat kenang bagi pajba ki bangat hak ne ka pot bakinyo ye ke jingirap ki babiang. Namar galadei ke ayom ban ot no yo kuba hendai gila du no ban ot na ke jingbom jong pria uslap bajur bat kaler. Halor ketu ke jingja lan ya ke jing lan shop jong ka mai mariang hagilan patar khma po pam mau plang hangte hakaba kumbang liui haki social media bami menen mencisngi menen halor ketu ke jingja hangte haki jingsha ngi kwa bani kundu yo DC bani ya discuss lan ya bani ya Pania mirjumut alor keti jingja jong ki parado prasnam ki jungi hangte po patar khma mau plang hangte alor ketu jing shalan shop ki marap ki marthung ki jintung jing tap jungki kumbang layo banbu yene dorkas ndre preng jing bunkam jong I deputy commissioner amar idang don kata meeting ni klem yo bani kendu I ndre ngla subu tanga dorkas ma tharai ba ihap ban simkhia ya kene dorkas ka bangi nglabu khnang ba ki prado prasnam ki jungi ki basyong ki basa akti thai bakinio no mardor ya ke jingerap lane ya kita ki jingerap alor ketika jingjulor jong ki jingthung ki jingtap ki jungki khamtam ha ke bidai kane kapor kala dei kata kapor ot kaporlum kaporlang ha ke bidai bot khau kubah hendrai pheuse hendrai langba daga jing lenshop no jongane kapor mariang bapli kila du no hajaka bakinio adu ki laipo saupomon ha ke sisnam hak jinglum hak jinglang ka jongki hendrai langba da ne jinglan shop jongane ka bor mariang kila du no bapli ya kite jingthung ki jingtap ki jongki ki baharukum ki babunjat hak bidai bat kiso ki pai ki jhur ki kba ki khau ki kba ki jongki hendrai ngakentu ya ka sarkar hi ka bidai pen hak bidai bat ki jingthung ki jingtap hak bidai bat ki marap ki mariang jong ki prado prasnam ki jungi hak kite kilan bakin subha ban aino ban kener no kekti kecuki mardor bakinio no ya ke kabaki kila trestom mentala sisnam kenti hendrei kila du no ban khej auto so ka jing trestom ka chungki kumbangi tip ba men hakine kisnam baga napo ka central napo sarkar central hi ka sarkar India kala penlaj ya kine ki relevant khnang ba ka sarkar Meghalaya ka jungiru kumbangi tip gadon kan ka relevant ka banirap khnang nagmata kini ki nongrap ki jungi ha ka layang ha ba ki duno ya ki marthung ki martep ki jungki ngi kentu ya ke sarkar Meghalaya he bahkan kenerno mardo ya ki kti ki jungka bahkan ai ga jingerap nagmata kitei ki prado prasnam ki jungi ki plamat ya kene ka lanat nagmata kitei ki nongrap ki jungi ki basa a kitei ki lan patar khma mau plang sete halor ga jingjulor jong kini ki marap ki marthung ki martep ki jungki tengi nagliang jongga hito hi jong ka Riboy District borok kobai Iwan bu khnang kene dorkas hakamit trikam jong DC khnang mamu un aino ya kene jingirap hagi prado prasnam ki jungi hente Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentaki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hendru gi wei ar nyau lai